God in a surveillance world. U Blei haka perthai juga di syak buddien syak pekto la pin puli ke jeroi sam ke bachis pa lai bukanai. U David wang shenungan late no shenungan pet no man sim jong me. U David u lap bo Blei. U Dei badap u badan ke jakabara ulong omnipresence. U Blei utip lut ke bara ulong omniscience utip lut ba u Blei udan bo halo bara ulong omnipotent. Habo David u lap ye kane. U pendem ngan ka man jo Blei u dwai u IT lut shu Blei. Wang try yit yang examine yang tunjuk yang try examine yang pek benia yang tes yang ko try dan kanu kalenti ka bamiri ba kaman chime yalam yang kalenti ka man chime yalam yang kalenti ka bam jugot. God in a surveillance world hapreng ka pathai juga di shabot din pek thu baro nangi ki brio juga teknologi ki dana ka surveillance ke jong Blei nganangi igini ki sngi sibon ki news ki news ni kong ngai ke CNN buat nang ta kawai ke channels news India bang ngai me ka nei ki don kidni ki riu khra partai ki bam su sngai ban im ka partai juga jele ka partai ba kanu ka po kan ka thman nuclear ki pen khre ban snai ki yeng song ji ki sapo nyamra ki ti shathe ki don kita ki underground ki building ba ki latai ki lapan khre ban song la da ja ka thman nuclear kini ki brio juga teknologi ki brio jong kene ki kor ki bor juga juk jing start kim sung sengan haka jing start ka ki ladon ki thau ki jakari yodon ka thma haka no ka pakin pet shata ada barang God in a surveillance world. U Blei paring ka perthai juga di syak buddien ka jing syak pekto anam dan menu no ban lat na kakti ka jong U Blei pidana ka radar ka jong U Blei pidana ka surveillance ka jong U Blei. U Blei bot di ini pi, u pekto ye pi, hafiz pidan, hayeng pidan, haga jaga terikam pidan, haga jaga puli, haga berkenong tam ke berdum, tam dan beriman nama U Blei tiu yoi, melaban buri yang khmat jong U Blei, shwa, baga sengi bishar, ke akhir ke si jimishar kanwan, kalau ke bemot ngek ke gospel, periang yo tra Jisu, pai khmat no, shaw Blei, udon U brio, u bala pet na ke jing kta ke jong U Blei na ke ri, mau don pisau, don spa u pet. Baru kita sen, ke gym ke jum, ke beja ke sosat ke lana udan ke keri, bat sabun yap hakata ka hotel ke bau udan, ubetha ling baga city, baga jaga tep jungu kintho ke jingtho, hang ne kitep, hang ne utia, hang ne la boy ke mediap jungu beri ubapet nak khmat jungu Blei, sabu soto ba umlong ban pet nak khmat jungu Blei, pimla ngimla ban pet nak khmat jong trai nagada gadaw kalaga bamot pai khmat shu Blei Blei i de pi umman ba pin japno khot gar par ka deng Jisu on pen em